This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hadian laisi ke jengi kendang daki nong tray ke Shillong Municipal Board harengkat ki bor Majestor bat pulit ke East Khasi Hills ya ki badi jingde Harud Surok bat Lynti ya Kjat lani ki hawkers kamtam ki bamdan ya ki certificate of vending hakalai tarik unaitung arhajar arpusan la sakhi ba shilenter ka Khyndailad ka Thnem ha kaya dia thir na ki hawkers Kinong thiet la sakhi ba kilaya boy ban thiet ki duty ki jain second hand bat ki tiar ba pher ha ka te ke jaka shushu la yu jing tep ba ka donru ka jing snap ka yeng ka shari Meghalaya ya ka mukodama halor ka jing pen khapnya ki hawkers ha ki jaka ba pher ha ka nong ba Shillong ha ka ni ka sngi ya ka ba ki hawkers ki up ya ka hukum na ka kon Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya